Kaburam baga jingo nga ai show blay ba sai sien pa nga por nga yo ban ya kren biang bat pi na ga nekten ka ba ka ba don bor ka ba kamnap ya no ka wat lam arliang serti na ga nekten ka ba pnya klat ya ga jing ba ya ga men siem gi mat ba gi clenching ka nekten ji sha ka ba longru kata ka ba bishar ka jingmut ka jongi bat ya kata ka jingtmu ka download ka jongi kene ka ktien ka ding kene ka ktien ka longum tau ternam bat pluat jen yau tau maus yang kene ka ktien ka bapen khia kene ka ktien si sha ka ba ai ya ka jingkermen ba de ka jingim deheng tanga kren kene ka ktien khnang baba pi pinyo diang ya kata ka jingdon kam ha ka jim ka jong pi la pi pang pinyo khia fi tom pinyo ka jing plat pinyo si sha ya kata ka jingtungen na wi snowsi ba de ka jingkemen ha biam pangangai kene ka ktien kanai bori piru ha kene ka sngi ka bamenta nga pentip yang fi sa yisin banga khot sngo bahai piru sya ka jingeseng ya ka ban sedang la shai ka sngi ha ka por sawaje janmit hangni ha po open Nongthymmai Nongkhryiem bagam jo ra ka sngi utrai ha ka por shipowaje shibaji steng ba san steng ki shakri ki jong trai pas Arvin na po na New Delhi pas Shafa Prabhakar bat mangabi pastor maulong rugin don ban shakri hagi te gisngi nget wan da ka mensim jonga jinkmi lanti wan da ka jinget wan da ka mensim ka ba fi shania outrai pin yu igi kamba ya ka ba utrai unle haga jim ka jongfi fi ki breu ki ba kodor jong blai fi ki breu ki ba utrai wi snai fi ki breu sha ka ba utrai u ba u angnot ba un the no ya ka jinga e ga jong ha ka jim ka jongfi tading da wi wan da ka donot ka bi sha da ka donot ka ba bet da ka donot ka ba trang si sha pinam ba betat utrai udan ban le ya ka kamba na ka man jongfi Hangani ka sungi kwa ban yakren nagani ka gospel Matthews kan nong ba khat ar kani ka khot ka ba ar pho ngan puli kani ka por ka ongum ni onam pen ken yu kha ubala mong ba onam pen lip yu sai hon ubala satadem tat anda on pen priang ya ka jing bishar hado ka jing job kani ka ktien ya ka ba Matthews u record uda pen ken mau yang iki nong snap mde ba Ukraine Matthews re pen ken mau Matthews ya ka ka ba Isia Ukraine na ka lenong ka ba saupu ar ka khot ban kong ter ka ktien ka jong blai ka angum ni Henry Jisu ha ba ulatip ba un lek no nang ta ti gi pat ba bon ki le bot yu bat ula pen khia iki baro ti ula maham yaki ba kinom pen pa ho ya u kumta ba on pendap ya kata ka blaong du Isaya unang itu ula pau daong hakmi ushakri jonga yo bangalajit oba i jonga yo bagamensim jonga kasngau bha e ngan bo ya mensim jonga hau ba on pen bena ya ke jing bishar gi gentle onom yale lemne perta lemne wai ru onom yo sngow ya ktien jong ha galenti onom pen kenyo kha ubalamong ba onom pen lip yo saihon ubasa tadem tanda on pen priang ya ke jing bishar hado ka jing job ti ha ka kerteng jong ki gentle kin yakermen kini gilong ki kintin ya ka ba Matthews open kan mau shapang u Isaya kumno bo Isaya open scam ya kata ka jinglong jong ta unong penem tading ta open scam but open kan mau bo ta unong penem unlong kumta bagadegan ni ka ba u Isaya open kan mau ya ka bala pendap ru how Jesus Christ ya ka bala pen scam ru do Matthews ba uong ba uniken uday ta Messiah uday way u Jisu uday to Messiah ule yo ka ba abal ka ong Jisu habo latip ulit nong ta gi pa ba babon klebot yu bat ula pen khia iki baro kin ma bo Jisu uday unong pen khia umdi tang bo usu pen khia anre uday unong pen khia ya ubala dep ya thu lupa do Isaya to ni ple ga ni ga porma no Isaya ga ni nong ba sau ar ka ongum ni ga tin ga jong blai hakimi ushakri jonga ubanga krishan ubala jit jonga ubaga mensim jonga ka snobha ngalabo yo mensim jonga hau te onam pen mi ya ga jing bishar ya gi gentle onam pertala ne pen jam lemne onam pen sngowi la ktien hagi lanti shnong onam pen ken yo plang balamong ba onam pen lip yo saihon basat dem on pen mi ya ga jing bishar haga jing shisha kani ga de ktien ya ga ba Isaya Ukraine ya ga ba Matthews Ukraine ya ga jo ban pen scam ya ga ka ba Jisu ulang ba ya ga ka ba Jisu day u Jisu day uta u jingpendap ya ga ka ba u Isaya u yatho kani de ktien ya ga ba la pen pa ya u Jisu ba ya ga ka ba ulong ba u Jisu u le thik kum tahi ru
ya ka ke bala dep itu lupa fin kan mau kene ka we ba ukpa ba habaneng ru udah pen scam yang ni ketien ndai tang Israel itu lupa ndai tang bo Matius open kan mau ya kata an ukpa uba habaneng ru udah pen scam dala dehi ba uni udeuta ya uba ngaladep itu lupa bat yu ba ngapen scam ru menta arsin ukpa na beneng udah pen scam ba u Jisu udah ukon jong hau ba u it bat haba u snow ba e kasin ka beneng kong kadai anda haba la dep pen baptis u Yanes ha ka wa Jordan la dep pen ngam u bagum tau mi no naga bagum tala play ka beneng ong kin ge jong play o men sim ba ko udawan hiar kum ka paro bat ka sur na beneng ka kren uni ulong ukon jonga hau bang it nga snow ba e kata kadai ha ga sgi bala pen baptis u Jisu we say au ong kum ni ha khami u shakri jonga yo bangala jit uba it jonga hau ba ka men sim jonga ka snow ba e but sa si siende ukpa ba happening udah pen scam ba u Jisu udah uta ubanganga legit udah ukon jonga gaman sim jonga ka it ya udah ukon jonga bang it nga sngo ba ya udah kren ro haulom jonga jimpen kan ladur now Matius kan ngal nong ga ba khat nyo kan ka khat ga ba ning kong ter hado ga basan ba ukpa na beneng udah pen scam ro ba uniu long kon jonga ho bang it nga sngo ba ya pin sngo ya o tading tangi i ya ga jinglong ga jong Jisu ba udai sha unong pen kia ba udai sha unong pen ba udai sha tau shakri ya ubalawan shigane ke perthai ban shakri yangi uplay wan ban shakri yangi udai sha tau bala jit ya ga bala thung lupa ya u nadu shwa ban shong Nongkhryiem ya khndo ba un wan shigane ke perthai ba un shakri yangi ta ga Jisu ho ba wan shigane perthai ong ngala wan shigane ke perthai bangan shakri ringa wan ban shakri Daning tawan ban shakri kumno ban pen khia ban shakri ubreu ban pen sunan ni ubreu naka pop ke jongu kumu shakri wa ban sha ke jin jar wa ban sha ke jing wa ban sha ke ta ke jing kordit jonga ding phna baru ha ban sha ruat dia ke jing yap tading ta am ngapule ke tin ke jong bleng ada sunguhun ada sungu thiang hadu kata ke tangan puli ben sa isin kan khat khat pra ga ong akami ushakri jonga yo bangala jit uba it jonga uba ka mensim jonga ka sngo ba e ngan bu yo mensim jonga hu bon pen bana ke jing bishar ke gentle onom yale lem ni perta kan ni ka bakren chapang kumno ba u Jisu u snap what happening kita ke jing kordit happening ke jing sha bom ke jing sha tit ke jing happening ke jing sha leben ke jing sha le dusman re shimla angel ke jong shintur kung ta ulang prot u blaya lam she ke jing knya kum ta u Jisu ru u let she ke jing knya klem ang klem linear klem perta lemne ru onom yo sngo ga ktien jo ha ga lenti baga babel ka ongom ni onom pen kenyo ka ubalamong ba onom pen lip yo saihon uba satdem ngastunat bagani de ka ponya ka banga kwa ban kren ha ga ni ga sngi hangni ka onom pen kenyo ka ubalamong uka ude kunja plang new tau jingthung kumba isaya ule thu mane ya ka baula ai si sa da ga ba shai ongom ne onom pen kenyo plang balamong hangni uang unumpan ken yau tau ka leniu plang ubalamong bat ka ong hangni bat unumpan lip yu saihon ubasatadem fi ngingi de kita ki ka akibalamong ka banong fi ngilamong namar ka jingle ka jongi bo na preng jong fi ka ni ka por fi mong yala di namar ba ka ka pi filale ka jim ka jong fi filale pop man shwa filale dusman yala de filale pathar fila im pathar ba deng ta ka mong ge jim ge jong pi menta tang ba ha ba pi man kamut pat ba omla ban pen khia ya pi gen u plang balamong niu to kha balamong kamut balamong bamla ban pen khia pila among ha ge jim ge jong fi dan ki bala pen mong ya pi dan ba pi pen mong dala di ne pi pen mong ye ki we ya kwa banong ye fi ge ne ge sngi ge menta kata ka pas ka jong fi sha ka pen mong ye fi bat ka ni ge jim ka ba pi em menta ru em pi em sa ha kata ka jing mong pi long kum tau plang u bala mong ha ga kwa banong ye fi ge ne ge sngi ge menta u dan u Jisu u bala ban pen khia ge jing mong ge jong fi
อุเดอุจิสุมันเป็นขี้ไอ้จิงมองจงฟีอุเจรมียาอุกรานไลพอขัดเหนียวองนะบางอันไอ้ปากจิงก็จิงขี้ไอ้พี่บางอันเป็นขี้ไอ้จิงมองจงฟีเดอุเจรมียาอุบักรันเรอุเดอุเบลอุบักรันเล็งบ่าอุเจรมียาอุเดอุจิสุฮีอุบักรันเล็งบ่าอุเจรมียาองงันไอ้ปากจิงก็จิงขี้ไอ้ฟีบาดเกจิงมองจงฟีงันเป็นขี้ลาดพี่มองพี่ลองกุมเต้าข้าอุบลมองงันเงยอุตรายอุเป็นขี้ไอ้จิงมองจงพี่หากันนี่ก็สงีกับมันตามันก็ว่าบันองฟีดังกับปุเรนักสามชิสปะสาวพงเงาแล้วก็เกรนก็องกุมเนี่ยก็ว่าบันเป็นกันมาบียงฟีใส่ชิเซียนเลเซฟิลาจุสงอยนี่ก็ขัดเรื่องเป็นกันมาบียงฟีใส่เซียนก็องกุมเนี่ยก็เตียนก็จงเบลอุชนากีพอไปดอนดบารุสปันเนี่ยก็จิงมองจงกีอุชนากีพอไปดอนดพิลาปัดก็ดอนดพิลาปัดก็ตะกำมันเสียมก็ลามองชิชาก็ตะกจิงอิมก็จงพีเห็นเรื่องอุนสปันเนี่ยก็ตะกจิงมองจงพีองก็เตียนก็จงเบลอุเบลจงอีอุจิสุอุเดอุบะเป็นขี้ยอุเดอุบะเท่าทำไมมันเป็นขี้ยยาวเท่าขาอุบลามองบันก็ว่าบันน้อยฟีนี่ก็สงี้กับบาเบิลงี้บ่จิสุเป็นขี้ยากตุกริวกันไทยยากตุกเบรียงอมดบันองยากบาลายอเกมฮากตากะกัมบักกะลาเลกะดิกะกัมนุตีกะกัมอาวริยากะบักกะลาเลกะลามองชิชาลาวันยาลัมยากะฮักมัดอุจิสุฮากะจักะบักันชะลันเทมาวเห็นเรอุจิสุนามารบอุดันฮากะตะกะจักะki pat ba ki mat ban len them no ya kan ri namar ba udan ujisu kani ka breu kala yo la ma kala dei ka breu ka ba mong kani ka breu si sha kum tau plang bla mong kum tau kha bla mong kum ta kala long ha ka jim ka jong ka le se pir bla im ka jim ka ba auria la da dei ban len them ma fi la dei si sha len them ma la da dei ban yap la dei ban yap si sha la da dei blei ban tim fi la dei ban tim si sha re blei u bang ngi shakri dei blei ba tim dei blei ba pen khia fi la im ka jim ka ba auria ka jim bila le pathar sha do kata kata pipim kan snap show blay la jangai no blay ka jim ka long lemmo ado kata kata pi mong ha kan ka sngi ndaka khubor ka ba kamen ka long bo jisu ula ban pen khia ipi ula ban pen khia ipi fi long to kha bla mong un ban khia ipi men ta kong ka kwa ban ong ipi pi i shi sha la ka jong ka jim pi snow si ek ek fi la le pi panga man sim ke jong fi pi thang chi sha ka jing ke jong fi na mare ka ei ka ba fi la le fi la mong fi la pen mong i ba hieng wa sam fi la pen mong i ba bon ki breu man ta fi mong haladi utrai un pen khia ya pi ka babel ke thu engi ru bagla don kan diga riu kan thai ru te kala mong ha ka man sim na mar nan jing pen khia lukas long ba pra ke thu engi wa kala wan show jisu but haka im lang sa lang kala syak tait na mar ba kala shumi snam lenter ba bala nyo bom khot ya ka kamong ha kamen sim kamong si sha ka donot la penjinga ya ka na kita ke im lang sa lang na mar la nyo ya ka ta ka breu bom khot na mar ga ne jimi snam jong ka la khat arsnem rega ne ka breu ka wan shau chisu bat ka ong la dang yok ta ikrim yang jan ju ngan yok ya bat kala kendo ya la di bat kala wan la ka wan kum ta gong tip ja yu yang a kala wan hang ta ba kala kta ba kala yok ya bau jisu kli wai bakta yanga pagani ka breu kamla syok ban buri elede namar kamut dur biya kani lada ngangan ya thu kalong sya ka pop yanga namar ba kum ka kenthai ka bami isnam ka breu ka bam khoi bala nyo bam khoi ngakta kham tam yu samla breu kata ka lada ka jingpin khen ya ka hukum but lada ka longum ta ka de ban shalen thamau hendri namar ba ka kta yu breu badai ka kta yu jisu tadeng ta em namar baga kta yutra ha ka jaka bakan yap bakan shalen themau ka yopen ban ya ka jingpen khia but namar kataro kala ai ka buram show jisu baki breang ta ki i ya u jisu kum uta unong pen khia ba pen khia ya ta ka jingmong jongka but nga sngu ani ka por compare ka jingpang yu ka bala bat pi im let's say ka jingim ka ba pi sngo kum bala syak kan tait lut na ki ek baro na yeng na sem ki la ngya ki la thait yu fi ba ding ta kwa banong fi let's say im lang ka sa lang ro ka la ngya fi di ubriu let's say bala syak kem bon sin na ka shnong fi di ubriu let's say ka briu ro ka bala syak kem bon sin na ki pulet ba ka shnong ka la ngya fi ka la thait fi let's say fi la syak be shnong ro na kwa banong fi ujisu tu num be fi ujisu tu num kan tait fi lada pi kala ka bamut si sha pi wan ongan let chu jisu bangan yo e ka jingpen khia kum ba ka ne ka breu ka yo ban let chu jisu bat ka yo e ka ta ka jingpen khia lada pi wan si sha chu jisu ka ba nong fi ba u jisu un pen khia fi kta yu jisu da ka jinget wan chu jisu da ka jinget un pen khia
yapi utau plang le ne kata ka plang ka balamong un pen khia ifi bar ka ba ge thu ingi hang ne ka ongru ba udei ru ma uken uba unum penlip yo to saihon ubadang sa tedem lada dang sa ka tedem kamut re bakan lip no kamut bo Jisu unum la ban ai biang ya kata ka ding hau tau saihon lani unum la ban pen me pat ya ka ding ula bet u Jisu pin pet iki senraan ke ju u Petros ula lip ding pin pet iki wi iki senraan ki la lip ding na marwa balai habaki pet ba ya ga ka baja habaki pet ki ibet bo Jisu ula syare ki ibe u Jisu ula sya sanar pna u Jisu ubam idon jing mutshu tadai inta ka ding ka bahapo jongki kelas dang ban lip no anrei dang sa stang katadam tadai inta u Jisu klemwan ban lip no sunan ya kata ka basa tadam uwan ban persat ding biang tadai inta haga sengi ba anda habola mi pat naga jingtep uwan bat uwan man runga to ke kamera wa chep ting ngadai mga bat u persat biang yo men sim bakut u persat biang ye ka ding haki ya ka bakin yo pat ya kata ka men sim ka batmai bat ya ka bor ka batmai ding tang kwa banong ifi ka ne ka singi don nap teng jong firu aga jing men sim ke jong fi de ki be shit rahamba men shwa fi de ki breu ki ba it ba yu try entre komnore ka perthai ka la ka jap yo fi komnore ke jing im ke jong PM kala i kumbakan lip no si shan ri dang sa tedem pidang don kata ka jing it te you blay pidang don te ya kata ka jing angnot ba pinyo ban syakri biang you blay henry ke jing long ke jing im ka bala ja ke jing im jong fi im ka kang ye fi ka pen le ran ye fi wat ban wan si je sengru ne ba pin khot ye ka kerteng ke jong blay ne ban khot ye ka kerteng u Jisu Menria po jong fi kadang don bet kata ka jing angnot kata ka jing it blay kadang don ka donot ke jong fi kata ka jing shapting blay kadang don ka donot ke jong fi kata ka jing angnot kadang don ka donot jong fi te dang sa tedem na kwa ban ong fi la fi dang don kum kata best praise the Lord u Jisu un persat yo men sim bakho ya fi un pa e ka ding na beneng aga singi Pentecost ka ding kalawan na beneng kita gi tlit penat kum ka ding kilawan ken bat kila hap away ki badan haga ta ga kamera hang ta hapo Jerusalem badeng ta kila yo pat ya ka ding bat haga ta singi la ya lap bat haba kila ya lap ki spar phomot la ha jarngot ki kila ka bamot mga kwa ba fi ka singi ka bamenta la fi dang don ya kata ka jing it blay la fi dang don hi kata ka jing shapting blay la ne kata ka jing angnot ya ka ba fin yo pat ban shakri yo blay nga kwa ba fi ka ne ka singi ka bo blay un kan ta fi do men sim ba ko nga kren na ka singi da ka bor ka jong blay bo try Jisu leng ba ka khubor un pa pa yo men sim ba ko aga jim ka jong pi pila sat dem re try un ai ka ding ba ka nom lip chu la no ka ding na do ta ka singi ka da bang sat dem u try un persat yo men sim bakot bat kum akan me ding biang kata ka donut ke jong fi kan kelang biang kata ka mensim ke jong fi fin da shakri biang you blay such sin da ka jing shit hem na kwa abnong fila bakla ha jing ya ti ke jong fi fila bakla le se kum bril ne kum ka bril fila kum bakla le se la be balang fi ne la shot balang fi ne la sha nyo ben kum ta andre fi dang don ne ke jing it blay kan ne de ke sngi bu blay tau thamai pat ye fi ai ngo you try mu ju kan tat ye fi u try unum pelip ye fi andre un persat ba kelang biang sai sin ba fin plo biang sai sin pi asngau ina ka ktien ka jong blay ka long ka ding u ai fi ka ding ka sngi ba fin kelang biang sai sin na ka benta ka buram ka jong okay tara wa judo men sim la da fi de gibreu ne si fila kamrang ba menta fila si fila kumbakla fila I ka lok ka baning kong menta fila shong da ka wei ka lok ka balang le se ka isi fi ne ki bahaying basem kim priang fi kwa banong fi la da fi dang don ne ka jing it blay ka la ka bamut si sha ka ne ka sngi ka la si shong try map yanga baru try unam pelip fi un ai ka jing ka bathamai ya fi un persat in ne ka ding ba fin klang da ka ding ka jangomen sim ba khoi banga kwa ban ong fi ka ne ka sngi ka bamenta wa judo men sim nga kwa ban duai na ka menta jong fi ka ne ka por ka mamenta nga kwa ban duai Jisu it be ya fi la fi wan sha da ka donut ka bakala ka bamot da si sha fi pan map no try u try kam judan ka bamlao fi wan da ka donut ka bangai fi wan da ka donut ka bashania tali u da ka donut ka ba upkermen na u si sha ga jingim ka jong fi num ta ka sngi kan kalalong thamai ngin duai ka ne ka por menta kan mau ne ka wei ba om tang ba upen khia ite ki bamong u Jisu dala deru ula sha ya kata ka jingmong ula sha usngau tho bola da sha e da ka jingmong ba ya jingmong ga jangfi ula shim haladi ken ha ga ding phana ba ka thin jong blai ka pen kan ma ho ne ka por Isaiah san pulai ka khot ba sa
Shisha ula ba ke jing kuslai jongi. Bola kit ke jing sosi jongi. Pen ban la nyau yu bala pen mong. Bala shot do blay. Bat bala pen jenjar. Henry la pen mong ya uni namar ke jing rengkang jongi. La pen luet yu namar ke jing le ba mahot jongi. Ke jing shitam ke jing suk jongi ke lalong halor jongu. Pada ke jing jam snam jogu la pen kia. Yangi ngakwa benong ifi. La pen mong yu Jisu ban pen kia yangi. Tadi yang tala fi mong kano ro ka don bet ka bor ka jong blay ban pen kia ifi. Namar nagading pena utrai upen kia ifi. Ka jing mong ka jong pi ula shim haladi bana upelat ya ka jing pen kia. Pediang ini jing pen kia, pediang ini ka ding ka jong blay bana dok mendaga ski fin long ki jing tau ki batamai. Ki jing tau ki balong brand new ki badap de ka bor ki badap de ka jing pen kia ki badap de ka jing pen slek de ka ding men semba ko. Inda doa ini ka por menta. Try nga aingo ime ko pa. Melong shisha. Try ublay badap daga jing it daga jing snay. Bla pa la jong ukon jame u Jisu Christ. U Jisu ulawan ban shakri. U Jisu ulawan ban penkia. U Jisu ulawan ban leki kamba. But try nga aingo. Namar try Jisu de lengba jong me melawan ku kena ban penkia. You plang ubelamong. You tau ka ubelamong. Kumamela penkia inga ma penkia ini gibriu gi jong me try. Kumamela iPad ya kata ding hanga. Try ho amen iPad ya ni ding ha ni gi kun gi jong me roblay. Try si shamanum pelip no ya gani utau saihon badang saat dem nganget men persat yo men sim bakoi persat go Jesus persat yo men sim jame haga men sim jong gi kun jame o di shisha go try long thik kung to dober tha ka bam dan jing im re try ha ba me persat ki thliu kumut kalawan ka jing im ba ni ga ski me persat me go try ya ka jing im ka ba thamai ha gi kun jame bakin yo im na do men ta ga ski bat bakin yo ru ta ga jing im ka ba bam ji ko try shisha me de blay go try u bala ban le ganta me de life giving spirit me de me uta u blay uba ai jingem banga ngai ko krat me le ya kata ni gasngi nam ni kun jeme ki bala mong haga men sim kini ki kun jeme ki balang sat dem try men le ka kamba no men tagasngi nga dwai nga bless ifi pinalong biang ki shakri ki ba shit am ki chong blay pinalong ki bru ki ba kya pinalong ki bru shisha ken ki ba plo aga men sim ba pinalong ka daw ga jinker ko gain mo try u restore ga ni gasngi u try open kya ifi try u sop spanya ga dono ga jufi u sop spanya ga jim jongfi u shinapat ya kata ka bala mong ga jongfi pi kya na do man tagasngi nga da kren ya ga ni haga kerteng ga jong Jisu amen but amen amen try open kya ifi nang ai bor ifi in se syam yang la shai gasngi wanam klet ga jeseng ka bakarpang la shai but la shisngi la shai Nongthymmai la shisngi has state central library has sa tam auditorium blen kerkui fi blen jing sok ru un kerkui fi ko blen shibun amen